Nga Kyrmen ba titip batang ya ieit piwan ban iarap kumang pinaingan iopat nga po sniew lagi khmat jong pijuan bawanga nga kular bangan ay na Jingieid pura bilang pynlong mga duna ba't mga deyubi Hynrei totik baroh day ka Jingieid hanga pila biang pila lang ba kyrpang panay Jingieid ngam nang Hynrei ngan pyrshang nga po sniew lagi khmat jong pijuan bawanga nga kular bangan ay da Jingieid pura ilang panong mga duna ba't mga deyubi Hynrei totik baroh ka Jingieid o baroh day ka Jingieid ngam tip baday ka jing shisha hatoyong asupos ni uminta